kynjoh ïa u Mawber uba 45 jong ka. Ha kine ki khyndiat snem, naduh u snem 2018, ha jingïaphylliew jingmut ryngkat bad ka nongïalam barim, ka Central Administrative Council ka la shim ïa ka rai ban ïa pyrshang ban lum thup ïa kiei ki jingjia bad kiei ki jinglong jingman ha ka jingïaid lynti jong ka KAAC. Ka shim por naduh 2018 haduh mynta ba ngin sa lah ban pynlong, ban pynwandur ïa kane ka documentation jong ka KAAC. Ki don shibun kiei kiei ba ngi la pyrshang ban lum thup. Sngewkmen ba sngewhap ban ai ka jingïaroh khamtam ruh ïa ki lad pathai khubor, naduh ki nongthoh haduh ki nongdur, ka lah ban ïarap ban pynïoh ïa ngi ïa ki sat ki sat. Hynrei kat ngi dang lum thup ïa kita ki jingïaid lynti jong ka seng, ki don shibun bah kiei kiei kiba haba ngi kyrtiang dien ïa kata ka manor jong ka jingïaid lynti, ngi sngew ba ngim pat long lei ïa kaei ka jingshah kren lade bad kaei ka jingtyrha ka jong phi. Kum ki para ri, ki para snam, ngan ym batai kaei kata ka documentary film jong ka KAAC. Don lehse ki don ki jingdakop hangtai, hynrei nga shu ong tang kawei, sa bishar sa ki ma phi. Shibun ha kine ki sngi ki buh jingkylli, ka khleh aïu kata ka KAAC bad balei ka jah. Hynrei nga shu kwah ban ong khamtam ïa ki paralok parasnam ba don lang ha kane ka jaka bad shym la don lang ruh. Ka KAAC kam jah wat tang ka met ruh, kam jah wat tang ka mynsiem ruh. Bad ka KAAC ka la mih madan ryngkat ki ummat, ryngkat ka jingjaw snam bad ryngkat ka jingduh noh ki nongïalam barim ha ka jingïaleh bapher bapher. Ko ki para ri, ki paralok parasnam, nga sngew ban ong khamtam ïa ki khun samla ka Pateng, kum ka jaitbynriew ngi nang donkam ïa shibun ki samla kiba skhem ka nongrim, kiba ïohi jngai bad khamtam ba don ka mynsiem jong ka jingkylli kumno ban pyndur ha kane ka pateng ka mynta. Ka jingtyrha kiba bun ngi hap ban kit ïa lyngkor jong ngi. Ka jingeh kiba bun ngi hap ban ïakren na ka por sha ka por. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren khamtam ïa ki khun samla ka long, kiba long ki long mynta bad ki nongpynteng ïa kata ka jingïakhun. Kumno pynwandur ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngew ban ong, wat ai ba kata ka mynsiem ïaleh, ka mynsiem ïalade bad ka mynsiem kheiñ ruh kan lip noh na ngi iwei pa iwei. Lada ngi pynrung ïa kata ka rukom pyrkhat pyrthei kaba skhem, kumno ïa ba ngin tei ïa ka jaitbynriew. Wat hapdeng ka jingartatien, wat hapdeng ka jingtynjuh bapher bapher, wat hapdeng kita ki jingïabor na shabar ki pyrshang, kumno ïa ban pynjot pynpra ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ban ong, lada kita ki samla ki don ïa kata ka thong ban kitkhlieh ïa ka ri ka jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi kan nang ïeng rasong na ka por sha ka por. Ngan shu pynkynmaw, ki dang don kiba buh jingkylli ha kine ki khyndiat sngi. Ki don kiba kren ha kine ki taïew, kine ki bnai ba leit noh baroh. Balei ka KSU kam ju mih rynsan ha kata ka saiñ pyrthei? Nga sngew ban ong, ka KSU kam ju mih tang shisien ka san snem. Ka KSU ka mih shirta ka jingim namar ban shah ïarap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi la mih madan na ka por sha ka por. Ngi la sacrifice na ka bun bah ki. Ngim donkam ban put duroi, ngim donkam ban ïa ksum kti na bynta, hynrei ngi shu ksum kti, ngi shah ïa ka jingshah kynthoh, ngi shah ïa ka jingshah beiñ na ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei.